khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka party NPP. Nga nga join ïa ka NPP party ha u bnai January 4 tarik, hangtei hapoh Polo. Nga resign na ka party Congress. Te ngi la ïakhun election, ïa jop 19 ngut, tang ban pynkynmaw ïa phi baroh. Ynda ngi la jop 19 ngut, ngi ïa thaw sorkar, bad ngi la ïa pynsmai lang baroh ha ka 6 tarik u bnai uba lai, 2018. Hadien nangta, don shuh sa artylli ka election. Kawei ka dei ka election kaba long ha Arunachal Pradesh. Ka NPP ka jop san ngut ki MLA hapoh Arunachal Pradesh. Nangta ngi ïakhun shuh hapoh Assam, ngim jop tang ba ka vote ka kiew. Bad da ka jingkyrkhu ka jong U Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw, namar ha Manipur ruh ngi don, ha Nagaland ruh ngi don, Arunachal ruh ngi don, ha Meghalaya ruh ngi kham bun. Kaei kaba jia, ha u 2019 ka Election Commission ka la kyntiew kyrdan ïa ka NPP kaba ngi tip kum ka regional party, ka kyntiew kyrdan sha ka national party. Kata ka dei kaba nyngkong. Kaba ar, u nongïalam ba rangbah jong kane ka NPP, kaba ngi ong ka dei ka national party, u dei na Garo Hills. Bad uta u dei u Conrad Sangma. Kaba lai, dei tang ka NPP hapoh North Eastern State jong ngi baroh khoit. Kynmaw bha ïa kata. Dei tang ka NPP hapoh North Eastern State jong ngi baroh khoit kaba ka Election Commission ka ithuh ba ka dei ka national party. Mynne nga nang kren shatei shapoh Mawphlang constituency. Kaei ka kiwei kiwei kine ki party hangne hapoh Meghalaya lane hapoh Assam kaba ngi ong ka AGP, kawei na ka party kaba paw bha ka por u Prafulla Mahanta u long u Chief Minister jong ka jylla Assam kumba ar term. Kato ruh kam pat ïoh ïa kata ka status ban ong ba dei ka national party. Te dei tang ma ngi ka NPP kaba ïoh ïa ka status national party. Bad ngi ïa ryngkat dor mynta bad kiwei pat ki party, kaba nyngkong ka dei ka Congress, kaba ar ka BJP, bad kaba lai ka dei ka NPP. Bad phi tip kaei ka nongrim jong ka NPP, Bah Sohtun mynne la kren. Ka nongrim jong ka NPP, ka constitution jong ka party NPP ka long ba ngi dei ïa ka ban ïada. Bad ruh ka dei ka hok hapoh ka constitution jong ka ri India ba ngi dei kat lah kat ïai ban pynthikna ba ki rit paid ki ryngkat bad kita ki heh paid hapoh ka ri India baroh kawei. Ym dei shuh ka party tang hapoh North East. Namar ha North East ngi ong kine ki tribal state lane ki tribal areas. Hynrei nga ong ïa phi ki tribal kiba don hangtei ha UP, ha Madhya Pradesh, ha Rajasthan lane hapoh Gujarat, kita ruh ki ïa don bynta lang bad ka party NPP mynta. Te khyndiat kaba nga sngew thamla ha kine ki sngi kiba mynta por election. Ka wan kito ki leader napoh Congress, ngam sngewthuh thaw shuh. Hana kaei ki kane ka party NPP. Nga pat ïa ki, nga khot ïeit, ngan ïathuh ïa phi. Nga ong ïa ki sngewbha seng mih noh Congress, wan join noh bad kawei pat ka National Party, bad kata ka dei ka NPP. Balei? Namar ba u nongïalam dei na Meghalaya. Nga te nga sngewmut ong ïa i Bah Highlander bapli ruh kum u candidate jong Congress, wan join noh sa bad ngi. Balei nga la ong kumta? Balei ngim pyneh daw, ngim pyneh rngiew ïa ka party NPP, kaba u nongïalam ba rangbah jong ka party NPP u dei na Meghalaya. Bad u Bah Prestone u dei Vice President. Hynrei kine ki party heh, kita kine ong ki BJP, ki Congress, hap leit ap ban ïoh appointment haduh ar taïew lai taïew hangtai Delhi. Mane kine ki sngi nga isynei ïa u Doktor Mukul Sangma, nga isynei ïa jong Ma Pala bapli. O, ba la ïa buh appointment mane kynduh ïa i Madam Sonia Gandhi, khlem ïa kynduh kan kynduh. Ba kin jin la don bad ngi, ngin leit ha ïing jong ki. Ngin leit ïa ma ngi ha ïing jong ki. Kaei ka jingeh phi kynduh ba ïeit? Balei phi ïa pait, phi ïa pra, phi ïa shut, phi ïa shit, phi ïa dait? Balei? Kata ka dei ka nongrim jong ka NPP, ngan ïathuh ïa phi, ki paidbah nongshong shnong hangne Sohryngkham, sngewbha wat sngewthuh bakla. Phi sdang ba kynnoh ba ki bym thok, ki bym tuh, ki bym klep. Nga ong ïa phi, U Blei un bishar nangtei na bneng. Kynmaw bha ïa kata. Un bishar nangtei na bneng. Bad wat pyrkhat ba u Bah Prestone un ïap noh ka jingïatiplem ban shakri ïa u paidbah jong ka ri, ka jaitbynriew bad ka jylla Meghalaya. Kynmaw bha ïa kata, ki paralok ba ïeit jong nga. Ki ïa kdew kti kumne, wa ka NPP hana, kaba kumta kumta, peit shane lai tylli ka kdew sha lade. Bad sia leh, bad sia ïong, bad sia jyrngam, ngam tip shuh. Wat kdew ïa kiwei. Phai dien sha lade ba phin sngewthuh kaei ka pap ka sang phi leh. Nga tharai dei kata kaba donkam eh ha kane ka juk ka jong ngi ba mynta. Kaei kaba phi la leh ïa ka them motor? Nga long chairman ma nga ïa ka high level committee. Don kiba ong hana kito ki Congress ba ïeit hana ba kane ka leh politics u Prestone bad u Conrad. Lada ngi rem ne ngi jop, ngan ong ïa phi, lai tylli ka by-election ka don mynta. Lada ngi rem ne ngi jop, ka rai ka jong ngi na ka liang jong ka party, na ka liang jong ka sorkar, ba ngin ym kynran dien. Ka jingshah lehbeiñ, ki shah lehkhoh, ki nongrep kiba pli. Tang shu poi ha Ïew Mawlong la rit mynsiem. Dei ka MDA government kaba shim ïa kane ka rai. Ngi la submit ïa ka report. Bad ym dei tang ba ngi submit ïa ka report, ngin pynthikna ba ngin jop. Bad ha ka jingjop ka jong ngi kam mut ba jop u Prestone lane u Conrad. Hynrei ka jingjop jong ki paidbah jong ka jylla Meghalaya jong ngi baroh kawei. Kaba ar nga ong ïa phi, nga long minister naduh 2003. Naduh 2003 nga long minister. Ngi hapoh Congress katto ka por ym ju ïakren ïa kata ka boundary issue. La ïakren shuh la ïa Disha. La dep Disha wan phai noh sha Shillong. Balei? Namar ba para party. U Bah Tarun Gogoi u dei u Chief Minister na ktien Assam. Nangta i Ma Lapang i dei Chief Minister na Meghalaya. Ban ïakren kumno kumno ruh ym long, hap haduh shu ïa Disha sngewbha, ïa Bamja sngewbha, wan phai noh sha ïing. Ba ngi la ïa shong meeting. Hynrei nga ong phi mynta ka kynti ngi la ïa rai. Lada ïap ne lada im, lada rem ne lada jop, ngin pynthikna ba kane ka boundary issue la kumno kumno ngin solve noh ïa ka. Khnang ba ki paidbah kiba shong ha kito ki jaka, la phi ong sha Assam, la phi ong sha Meghalaya, ba kin ïasuk ïasaiñ. I Bah Deng Sawtun u MLA napoh Jirang constituency u tip bha shaphang ka jingeh. Mano ba leh ïa kane nga kwah ban pyntip ha khmat jong phi, ki paidbah jong ka Sohryngkham. Leh ka sorkar MDA, leh u Conrad Sangma, leh u Prestone Tynsong. Haba ngi leh, ym dei ba ngi leh ïa lade. Ngi leh ïa kane ka pateng kaban wan. Khnang ba kin suit kin saiñ. Sa kawei ka kam bah ka kam saiñ kaba ngi leh mynta, nga sngewnguh sngewburom ïa u Bah Duh Pynïaid uba dei u chairman jong ka KHADC, i Kong Grace ba dei i executive member jong ka Khasi Hills District Council ka jong ngi. Ngi la pynkhreh mynta ban pass ïa kawei kaba ngi ong ka aiñ khyndew. Ka Land Bill, ka aiñ khyndew. Namar balei nga ong phi ka aiñ khyndew? Teng teng ma ngi ngim pat sngewthuh haduh katno ka dor jong kane ka aiñ khyndew. Ki la dei ban pass ha kine ki bnai kiba la leit noh. Don ba pynthut. Mano ba pynthut? Pynthut teng teng ka kti ka kjat na ka liang ka kam Congress. Hana ba teng ba ïoh ïoh burom ei u Pynïaid. Ïoh ïoh burom ei Congress. Hana ïoh burom ei kita, kita, kita. Ngi la ïarai. Nga la ong ïa u Chief Executive Member, u Bah Pynïaid, u chairman jong ka KHADC. Pass noh wut wut ïa ka Land Bill. Kaei kane ka Land Bill? Ka jinglong trai, ka jinglong hok ïa ka khyndew ka shyiap katkum ka riti ka dustur jong ka Khasi Hills District Council jong ngi baroh kawei. Kata ka dei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ki paidbah. Leit kylli ïa ka Congress mynta. Phi la leh aïu? Bad kaei ruh kaba phin dang leh? Ym don ei ei ruh. Thiang tang ka nia. Sngewtynnat bad ka wan ktieh ïa kiwei. Ïa lade ym lah ban thaw pyrthei. Balei? Namar ba la muja than ka shongsuki. Da ki 38, 40 snem la sngew muja ka shongsuki. Ïa ngi mynta sdang ban kynnoh 30 jait, 30 skit. Te ki paralok ba ïeit, ki nongthep vote ba ïeit, khamtam ha ka shnong pyllun baroh kawei jong ka Sohryngkham, shuwa ba ngan shong, nga kwah ban ong ïa phi tang kawei. Une u dei u simpah u simsong jong ka party NPP. U Bah Duh Pynïaid u la dei lypa uba don ha ka kti ha ka kjat jong u CM bad nga. Nga la nud ban kren naduh kata. I kam i barit, i kam ba heh, u ju wan u bapli ban ïasyllok, ban ïaphylliew jingmut, ban pan jingmut. Ryngkat ryngkat u don bad nga bad u Conrad. Te kaei kaba nga mut ban ong ïa phi, naei phin ïoh kum kata ka kabu ksiar? Ka kabu ksiar ka long leit ïa ka 30 tarik, nai ïa kren briew hi re. Shu leit thep beit ka vote la jong. Nga sngewthuh i Bah Highlander i dei na ka dei shnong. Sngewbha ma phi ki paidbah long kiba jai jai. Ïoh don ka jingïapait ïapra ma ka shnong thaw mo nong bah. Map lem wat ïapait ïapra. Kito ki bahaïing basem jong u candidate na sngewbha. Jai jai. Tang ba haba phi leit ha kamra kyndong, ym don ba tip re. Tip tang ma phi bad utei u manager. Wat teng wat smit leit jar jar hi tei kyndong. Thep ïa ka vote. Wat pynleh noh ei namar shi snem saw bnai thik nga kheiñ. Namar kane ka by-election kaba mynta ngan ïathuh lypa ïa phi. Ka jingtreikam u MLA kan kut haduh ka 31 tarik u December 2022. Balei nga ong kumta? Namar ha ka taïew kaba nyngkong u January jong u 2023 la wan biang ka notification na ka bynta ka election kaban wan. Te ngi ïoh por thik shi snem saw bnai. Ha kine ki khyndiat bnai mynne i Bah Chris la jer kyrteng ïa kito ki jingwan buh mawnongrim jong ngi, ïa kito baroh khoit ngin pyndep. Haba nga ong ngin pyndep ka mut lada rem ruh ym lei lei. Ngin pyndep. Wat ong ba u Prestone u wan ban pynbeit kai ïa phi ki paidbah hangne. Hynrei nga kren ïa ka jingshisha. Lada phi jied ne phim jied ïa u candidate jong ngi, tang ïa kaei kaba ngi la kular, ïa kata ngin leh. Kata kaba nga kwah ban kren da kaba shai. Namar ngi ha ka constitution jong ka NPP ka long, ngi leh ïa kaba ngi kular. Bad ngim dei ban kular ïa kaba ngim lah ban leh. Kata ka dei ka nongrim jong ka party ka jong ngi. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ïa phi, nai pynbun jingmut, nai pynbun jingpyrkhat shuh. La ïakren lut kine ki rangbah mynne ba u Bah Pynïaid 2 tarik hadien ba la jop ha Secretariat u la don. Hynrei lada ki ai ïa kiwei pat te nga ong ïa phi, tang ïa ka tyngkong ïing jong ka Secretariat pat phin wad, ar taïew lai taïew pat lap lut re. Pat lap ngan ïathuh ïa phi. Namar balei? Phi tip, don phew tylli ki kamra kiba ngi buh ïa ka ngap, ka umngap. Don phew tylli ki kamra kiba ka umngap ka don. Tang ban wad shuwa ïa ka kamra la shitom. Nangta don sa u pipeline. Phin wad uta pipeline, la bud than ki pipeline kum ha Police Bazar. King ma ïong ngan. Shisnem saw bnai la kut ka por. Shano uta u ngap? Hap takor ïa lade. Chish, nga la bakla ba ngan jinglang ei kata jingong ba duh Prestone mynta ka miet, nga trai ngin ym long kumne. Te nga kwah ban ong ïa phi na kata ka daw sa shisien pat, ai ka jingkyrshan ïa u Bah Pynïaid. Une u dei u samla uba la ih bha, uba ïaid, uba ïeng. Nga la kynmaw ïa bun sien ïa don bad nga. Phone u briew 11 shiteng, o ba accident, o ba jia kane katai. Une u la mareh sha civil, u mareh sha police station, naduh um loi kren shuh. Don ki por ba u imat um kham tieng mani kren, ki kham heh pulit, ei sar to se pynkren lem. Nga hap khie ba thiah khro khro hap ban phone. Pyrkhat kum kata, uta u dei u jaitbynriew uba trei met bad mynsiem. Don kiba ong, ki pynpaw shkor jong nga na ba te une u briew, hana uta u Bah Duh Pynïaid, mynta ka pynlong MLA, hana ani kita ki security jong u kiba shyrkhei. Phi, ngan ïathuh ïa phi kein, ha kane ka juk kaba mynta. Namar u briew ba nang kiew ne ki nongshun nang bun. Kata phim lah leh. Te ki donkam ïa ki jingïada. Nga ong balei phin ïa pynmih issue kum kata. Lada phi ong ban ba u Bah Pynïaid u hiar na kali, u kbum beit ki shyntur, u pynat kum u sniang, kata te ka long kein. Hynrei hana complain ba u buh PSO, ba une, utai, kaei kata. U briew pat mar ïa hiar na kali, ka bniat jong u baroh 24 tylli, 25 tylli ngi lut. Te phin ïoh nano kumta. Te na kata ka daw nga ong phi sngewbha, wat ïa khih jingmut, wat khih jingpyrkhat.